Kanda pi tharai kan ni ka bisa. Kali jauh kan ni? Ba, ka hospital te kala ajkai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. What was laitan? Sister, hap siu kat noma? Ka sarkar kala siulut iki jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka koridor. Kalong ke ike ka basngusi mene nadu kendai bijim step nakaliang jongi kinong yalam jong khel sama union hakajing sisang idon ye kajing tumu ban senran ye kinong rap ya kaba idon ye kajing tumu bangin yo ban rap suk akijaka kiba kidai kita kajaka kaba kidai jong kinong pengap nong la pengap ilapoy hang ni ila ilum ye kinong rap Ilai cedu syati ke kam kebadan syaki pulit Asam. Namar ngim kwa ban bypass syaki. Namar ngi kwa ban yetre ringkat bat ki pulit na po Asam. Tehenrei ngan yathu yepi. Kalong ka bakthang mensim hadu kata-kata. Baki nongrap jongi kim yo ban yu kejat. Hakalingkha ka baki di ban rap. Ngan yathu yepi nadu santarik ngaburam yakatu ka meeting. Ka bangi pelong apok handuli. Kabla ai jing tip nakaliang jong DC nakabenta bakadan ka peace talk kumuri orang ba ngaburam ya kani ka jing keren bat kalong ka gentleman words ka bangi keren apdeng ki kasnong na pola pangap bat kasnong na po tapat hakati ka jing keren orang usketri na kasnong nang tena po tapat ukren syai bakamdon kanu ka jing shun ka jing ya kanat lani kata ka kamdon kanu ka jing penwit iki nong rap bikin rap kata ka di kebakran da ka basai hendrei ka jing kwa jongki ka diman jongki ka to kapor kalong ban penpau pajba ya kita ki briu ki badon kti ha ka penyap ya utu oriwel timung USP ha ka to kasngi ulah kran syai patang sudap kani ka meeting unsa ai ka press briefing but unsa ai ru ya ka report syakite ki briu kidapan ru badi ki dur jong kita ki beri bala syakam ya kata la da beli andut pangan ong yepi baki breu napo karbi kila break ya ka trust apa deng ki nong song snong ki bana po Meghalaya West Jentia but ki klembat ya kata ka juban lak ya kata ka jingya keran ka bang ya keran ka santarik sakawai hadin ketika peace talk kila panpor nangi ars ngi ki ong ba ya ka ju kani ka jingi keran baka resolution ka bami na kani ka meeting ngenlei ban pen sngow shi ki briu ka jongi bat ha ka pratarik pilala ban net rap shi ki lingka jong pi ars ngi ki pan ka bamut ki delay time san driu inyo henry ndala poi ka pratarik ki nong rap jongi ki lali hiar shi ki lingka ki pulit Asam ki klemsha bat na syati ka liang ki wan ban du ki wan ban kirkiu ki wan ban la bakim sha ban hiar po lingka Henry ke ka ba ngakwa ban keren hangnya da ka basai kalong bah ka tu ka santarik hadian baladap ka peace talk mangi bat napo ka office of administrative ilawan ban pensyai ki nongrap banginum dai ban lej syapo sekretariat akan ru tarik namar ba ka jingya keren kalong ka balong ka besuk ka bajai te Henry kala penbor ki nongrap ki jongi pembenin ka sngi ka khatlai tarik pra khandai shipo khatwei khatar khatlai san sngi ki by time pat ngimla su pan ap pat ngilali hiar manage ka sekretariat katu ka jing hiar jong kinong rap kali ka genuine ka jing kwa jong ki ban pen sngow ya kata ka jing kthang ka mensim namar bakim yo ban dirap menin isgo komen ngilai kendo yo deputy CM ngilai shong ha kamit ngilai keren bolo ayeng ka assuran ban pha iki force ban menta ka sngi ngin yo ban yo kejat ban rap ka jaka jongi hang ne hapo la pangap Henry menta ka sngi nan yetu ifi bakatu ka jing keren jongi ha kamit menin haduk mentakan ni kasngi kafil
Tay namar kata kadaw ngakwa banong. Bakani kakam kalong ka serious. Namar menehi daladi ngalalit ban ya kendo ya way unong yalam ubana stay pat kaliang. Karukam keren jongki kakela haman la kenta. Kisay ya kaway ka agenda ya kaway ka agenda siya kaway pat ka agenda. Tang kita kibapong ya ka juti ka badan uprek. Habakiyat kisungtu ya ka jengdung bad ka jengpang. Baday tang kinong rap kibapo lapangap. Kibakatang mensim kibajau umat iway long kami yung ngadon kenday ngut kikon. Habang apet ya kalingka ngajau umat daingan besay ki. Namar kata kadaw ngonong mga pa ya kani ka strong message ka government. Banong take this very seriously. Yo shiksay kan betut bat kan lat na kakti jong kajing kontrol. Ngikwa ngi believe banginget hakata kajing ya keren yusuk nginget hakajing syong suk do kasnong tapat makasnong lapangap. Henry lada ki penbor yangi nakabenta pangin yat sikijaka kibakam jengai nganong yepi kalong kabama hadu kata-kata ni nakaliang jong kahil sa mainian kumbangi ju kersyani kinong rap habar ko ki issue menta kamit ngan si syong patkirang ba snong pakinong penyat snong bangin perkhat pada ke ai kasenjam harengkat bat kabor jong administrative harengkat jong USP mene sipang udiskas nakabenta kumno bangin le Henry nganong epi ilong ki balakre pan ngan yutu epi kajing yakun jong i kamdai has keteriat Henry nganong epi ngim bansi ladangi haban le syaki bor ki bahalor wat shaduka pan pensngau sya home minister u Amit Shah hakabide bok issue jong kalapangap ngim kwa bandu ya kajaka ngim kwa bandu ya ukau ban nganong epi nginum sya baka way ka mensiam kan yap ai namar kajing tangan